Hadien ka jingïoh jingujor na ki paidbah jong ka thaiñ, ka HANM New Shillong Circle, mynta ka sngi Balang ka 8 tarik Jymmang 2024, ka la leit ban ïakynduh bad aiti da ka dorkhas ha u Executive Engineer jong ka Eastern Shillong. Ïa kane ka circle ba la ïalam da u samla Banlamlen T Thongni, uba dei u General Secretary, la synran lang ki nongkitkam ka HANM Seng Kmie ba kynthup naduh u President Bah Lamphrang Kharbani. Ka seng ka la pynpaw ba ka jinglip light ba khah khah ka la ktah ïa ki jingtreikam jong ki artylli ki jaka jingsumar kiba don ha katei ka thaiñ. Ka kyrteng jong nga Banlamlen T Thongni, nga bat kum u General Secretary jong ka seng HANM New Shillong Circle. Ka jingkynduh jong ngi ïa u Executive Engineer jong ka Shillong East MAC Shillong, hadien ka jingujor jong ki paid nongïalam shnong jong ka Diengïong, ka Syiong, ka Tynring, halor ka jinglip light khah khah ha ka thaiñ New Shillong. Ka seng HANM ka pynpaw ïa ka jingsngew pyrshah kaba jur halor ka jinglip light khah khah ha baroh kawei ka Shillong New Township, kaba la ktah ïa ka jingtreikam jong ka Hospital NEIGRIHMS, ka Nia Hospital, ki don bun tylli ki jaka pule kiba heh ha katei ka jaka, bad ki shnong kiba bun ki mad ïa ki jingeh na ka daw jong ka jinglip light khah khah. Ka jinglip light kaba khlem tip por kaba ktah ïa ka jingtreikam jong kitei ki artylli hospital sorkar pdeng kiba heh ha kane ka jylla, ka ktah ïa ka jingtreikam jong ki jaka ai jinghikai kiba don ha katei ka thaiñ, bad kumjuh ïa ki paidbah nongshong shnong kiba don ha kane ka Shillong New Township. Ka seng ka dawa na ka MePDCL ba kan pynbiang ïa ki bording electric, bad lada don ka jingpynlip light ka dei ban da pyntip. Ka HANM ka kylli hato ïa ka Shillong New Township dang ñiew ba ka dei ka nongkyndong ha kaba ïadei bad pynpoi ïa ki bording electric? Hato ka sorkar bad ka MePDCL kim pat ithuh ïa katei ka jaka kaba ka sorkar ka la tei mynta ïa ka main secretariat kaba thymmai kum ka sor Shillong kaba thymmai, ba ka sa lip light kum ki light disco? Ka seng ka dawa ba ka sorkar ka dei ban pynïoh noh ïa ka 132 kilowatt ban pynkhlaiñ ïa ka jingsam ïa ka bording electric ha katei ka thaiñ. Kumba ka long mynta, ka seng kam pat ïoh ba kan ktah kata ka station light kaba 132 kilowatt. Lada ka la don ruh ka MeECL ka dei ban pyndep kloi noh, bad lada kam pat don ruh, ka sorkar ka dei ban bei pisa kyrpang ban pynïoh ïa ka station kaba 132 kilowatt ban pynbiang ïa ki kam bording ha katei ka thaiñ. Ka long ka jinglehrain ban ong ba ka dong bad ka thaiñ Mawkasiang ka dei ka Shillong New Township, katba ka jinglip light pat ka long kaba la palat, kaba ki paidbah nongshong shnong kim lah shuh ban sngewthuh, katba ka bai light ka poi thik thik man u bnai khlem duna wat hapdeng ka jinglip light. Khublei shibun.